ngan Pak Keren ya ka leadership nadu Vice President, General Secretary buat Presiden katuk ni teli kimat ki bakidon khmat jong ki nang ni syakhamat kumno ka jingya lenti jong ka ki issue tehak ne kapor ngan khot chwaya Vice President bathamai jong ka ki issue samla pen kemen lang san met bat ai yang i kentin shiktian ang kentin kum ka dak ngio kadak ban pen ken mau baka ki issue kam duna nong elam nakawai ka samoy syakawai pat ka samoy Syongkonor ba peniat ia kani kelempung jingya jet ia kinong kit kam bathamai jong ka ki issue hi baro kawai nakam ta samoy terkam arjar ar penriau arjar ar pokhandai kit khot jong election committee baro kibala la IT ya kapor ka bakodor ka jong pi nakam ta ban peniat bet peniat renti ya kani ka jingya jet kumba kalong mengila sakhi menta kasngi ki nongelam kiba nakasamoy trekam arhajar arpulai bat arpunreo katana doi balam iba biangbor bat iba Donald kiba longru kum ki men rangba jong ngilang baro hapok keseng kiba juhikai kiba juyalam yangi bat kiba jupen kan mauru yaki nongrem kiba kum kidkhot bat kinoilam jong keseng ngihab bandan junom la junom ngasngau ban ong ba haswa bangan ai ka jengkran langkot ka jonga sikentian ngasngau ban ong ba ngisngau benut ba pilaham ban songthat no nakaseng hendrai ngitep bat ba kumki men bat kinoilam pinom ino yang ki para hakisngi bat kisnem ki ban sawan de ngasngau ban ong ba kum kinoilam bathamai jong kani ka samoy terekam ngim don ai ban IAP kiba labatin nanti yang i hado kani ka clip mat ka bamenta hendrai ngin bo IAP ki jing duai ba pinang yo e kamet ka basat ka baklan pinang laru ban nang ai but ai bor yang i nakapor syakapor kublai shubun ngaso ban kerpat lang ki parad khot baro ban ka jing thap ti sa sisien nam ta kini kinong yalam jong i halor ka ai ka ba nakaliang Syongkonor la penbet ban ai ka jingkran ngam dadon shibun ban keren ngadai hi nadu syobangan simti kum Vice President ngadai education secretary bat udkhot belak don hakaseng labun bun snam ki mat bat ki issue ki bakaseng ka sim nadu ki por ki barem kini ine bat ngi penbut din ban perulong ya kimat ki bakasang ka jusem bat nga syukwa ban kentu ya ki paradhot ba kumbangi le don lang na kapor sa kapor na wisnam so wisnam man pentulud ya ka shalantan trekam jong kaseng hakalor kimat ki baper sa sisien nga terwa sopi ba ya nginang kampen janai susu ya ka jeng trekam ngin penjanai susu ya ka jeng syakri ngin penjanai susu yang kom perkhat ba pentikna ba kita kimat ba ki issues ki ba kaseng kasem na kapor kin urlong na kamta kajing sengan kajing bha bat kajing namta kajing bha kajing wandur jong ka imlang salang ba kamta me kajait mereo ka basitro kajongi kinongrem jong kaseng kinaya ine kijing thubu ki ba bha jong kaseng nginang ye pentelun bat nginang ye penurlong rengkat bat kenika tim ke bapila ibet yang i bapila IT yang i ba ngin pentelun yang kasalentam jong kaseng tengam dan sibun ban keren ka CC ka ba kum kenika tim ka ba ngila syajit ngi ha ban yesong ban ye perkhat bat hadian kata let's say hadian bengla penskam haga sngi penskam pin sayo sngo ya ki issue ki ba kum kenika body ka bathamai ka don ban keren khublai ban mat sa perang